Mister Chairman, ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la lah ban ïalam ïa nga ban ïadon ryngkat lang bad phi hangne hapoh ka balang shohphria jong kane ka jingïaseng Youth Sunday. Nga dei ka shnong na Wahkaji. Nga don balang ha Wahkaji, hapoh ka Phlang Diroiñ District bad ka Nongstoiñ Presbytery. Para na West, lada dei East and West, West, South West, baroh ki West ki ong Maram Mawchang. Kajuh. Ym pher. Nga sngew ban ai khublei ïa ka program committee jong ka jingïaseng samla shohphria kaba la ïadei ïa nga ban pynïeng ha kane ka miej kaba don artylli ki microphone ba ngan ïoh ban ïathuh ei ei shaphang jong phi. Bun ki samla mynta ki ithuh ïa U Jisu tang ha ka calendar. Hynrei ngam tharai ba ki samla jong ka balang shohphria kin shu long kumta. Ka jinghiar thma jong Soitan ka jur ka nongmih ki sngi. Ka pynbieit ïa ki khun samla da ka ïat lieh ka ïat saw. Ka pynbieit ïa ki khun samla da ka drugs. Ka pynbieit ïa ki khun samla da ki thei samla. Bad ïa ki thei samla da ki rang samla. Ka pynbieit da ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra ha ïing ha sem, ha ki shnong ki thaw bad ha ki balang. Ka jinghiar thma jong Soitan ha kine ki sngi ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Pyrkhat bha. Ïeng skhem ba nga don ryngkat, ong U Jisu hi, ong ka jingrwai jong ka balang jong ngi, balang Presbyterian. Ha ka jingïaseng Youth Sunday ba la dep, haba nga leit ïathuh khana shatei sha Maweikhlieh, uwei tymmen basan u la phone ïa nga u ong, ko bah storyteller, kumno phin riam lada phin wan ïathuh khana ha balang jong ngi. Nga jubab ïa u tymmen basan, ong nga riam ka jingriam kaba lah ban kawang maw da u para briew, hynrei ka bym shah sympat ha U Blei. Kumne kumba ka long. Tymmen basan to la rkhie, u ong to la lah ma phi. Ynda la poi hangtei u ong ngim poi pyrkhat ba phin riam kumne phongkut. Namar phi shait riam kham pher na kiwei. Nga ong tymmen basan, lada phi don thik ka dur kum jong nga, khlem artatien phi ruh phin riam kum ma nga. Hynrei namar ba phim don ka dur kum ma nga, kata ka daw phi sa riam kumto. Ngi don baroh khoit hangne la ka jong ka jong ka dur ba U Blei u la ïa ngi. Kata ka daw ngi don la ka jong ka jong ka jingsngewtynnat. Ngi don la ka jong ka jong ka jingïapher. Namar ngim dei kajuh. Hynrei lehse lada hangne balang shohphria ruh ki don arngut ki briew ba kajuh ka dur, kajuh ka rynïeng mut. Kajuh kin riam, kajuh kin kren, ki don kajuh ka jingsngewtynnat. Ka theme jong ka Youth Sunday mynta ka dei ki samla ba ap jingkyrmen ïa U Trai. Nga pat hangne ngan ai ïa phi ka subject ka long ki khun samla jong ka balang shohphria bad U Jisu Khrist. Ki khun samla jong ka balang shohphria bad U Jisu Khrist. Ngin ïa phai katto katne na ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei kiba lah ban shem na ka Gospel jong Mathaios, 24 ka lynnong, 44 ka dkhot. Mathaios 28 ka lynnong, 19 ka dkhot. Bad Mathaios 5 ka lynnong, 44 ka dkhot. Ngan pynshong nongrim ha ka kine ki lai tylli ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei ha khmat jong phi ki samla ba ïeit jong ka balang shohphria. Naba kumta phi ruh to long kiba la kloi, naba ha ka por ba phim mut un wan u Khun u briew. Ka jingkylli jong nga mynta, hato phi la kloi ne em ban ïakynduh ïa ka jingïap? Ngim pat nym ïakren ïa ka jingwai noh jong ka pyrthei. Ka pyrthei kan wai tad ynda u Khun u Briew u la wan sa shisien pat. Hynrei ka jingwan wai jong nga bad jong phi, ngim lah ban ong la ka dei lashai lashisngi, ha kano ka tarik, ha kano ka khyllipmat bad ha kano ka por ba u Jisu u wan shaw noh ïa nga bad ïa phi. La phi long kiba la kloi ne em? Naba ha ka por ba phim mut, hangta wan u Khun Briew. U Thomas Andrews, u nongshna ïa ka jahaj kaba heh tam ha ka pyrthei, ka Titanic baroh ki ïa tip. Hynda la dep shna ïa kata ka jahaj, la wan kin ki reporter ban kylli ïa u, haduh katno kane ka jahaj kaba heh tam jong phi ka lah ban shaniah ïa u paidbah nongleit nongwan? Ïa kane ka jahaj jong nga te phi, wat tang U Blei ruh um lah shuh ban pynngam. U don ha England ha kata ka por. Ka lok jong u ka dang armet ka don shapoh New York. Namar ba ka lok ka la phone ïa u ba ka la dei artat u ka bnai ba ngan sa ïoh khyllung ba phin wan phai noh sha ïing. U Thomas Andrews u mih na England lyngba ka jahaj Titanic. Poi shiteng lynti ka jahaj Titanic ka la tyngkhuh ïa u lum thah bad ka la ngam. U Thomas Andrews uba la ong wat U Blei bym lah ban pynngam ïa ka jahaj jong nga, um slem hadien kata ka jahaj jong u ka la ngam. Bad u la ïap noh, um shym la ïoh shuh ban leit peit ïa ka lok kaban sa ïoh khun. Kumta nga ong ïa phi, ngim lah ban tip lano u Khun u Briew un wan ïakynduh ïa nga bad ïa phi. Ko ki samla jong ka Balang Shohphria, hato phi la kloi ne em ban ïakynduh ïa u Jisu ha kano kano por? Lada phim pat kloi, la dei ban pynkhreh. Uwei u briew uba smat jingïaseng bha, uba kit khia bha ïa kam balang. Ka shnong baroh ka ïeit ïa u. Hynrei hadien u la ngam noh sha ki kam awria bad kam thala. U la ngam ha ki jingdih kiad kaba shyrkhei. Um leit shuh sha ïingmane, tang la wan mynmiet la shoh ïa ka lok, pynma pyntieng ïa ki khun. Hadien ki tymmen basan ki leit ban ïasyllok bad u. La buh por um treh ban don ha ïing namar u tieng, namar u lehraiñ. Ynda ki la buh por arsien laisien, un ym lap ïa u. U poi ïing 12 baje, 1 baje. Namar balei? U la ngam sha ki kam thala jong ka pyrthei. Ynda ha kawei ka sngi mynstep, la wan uwei u rangbah balang u la ong ïa u, wan ban ïasyllok ïa u. Bad u la ong, nga ruh nga kwah ban kylla ba mut noh, tang ba rynjang kane ka jingkyrni ka la shem jingeh ïa nga. Wat la kumta ruh, naduh kane ka sngi U Blei ban wan, ngan wan jingïaseng noh, u ong. Baroh ka shnong ka thaw ki la isih ïa ka jinglong jong u. Kynroi briew ha ki surok shnong, shoh ïa ka lok, bym burom shuh ïa kiba ha ïing ha sem bad ki paralok. Kiba ha ïing ha sem ki la isih lut ïa u. Ha kawei ka sngi ka lok ka leit bylla, namar ba u lok u la shu buaid 24 kynta. Ban kylla ba mut noh biang la sngi U Blei, hynrei ka sngi Saitjaiñ u la khlad noh. Ynda ka lok ka la poi, ka la lyngngoh bad ka la peit, wat la katta ym don uwei ruh ba ïam, wat kiba ha ïing ha sem jong u. Ka lok mar ïa poi, ka kyndat ïa u briew bad ka ïam ïa la u lok ba ïeit jong ka. Kiba bun ki ong, pha la dei ban kmen ba u la ïap. Balei pha ïam? Katto la pynjynjar, katto la pynsosat, la pynisih ïa ka shnong ka thaw. Balei pha ïam? Pha la dei ban kmen. Ka jingïam jong ka ka ong kumne, ngam ïam ba nga pynnud ïa u, hynrei nga sngewsih namar ba u la duh ïa ka bneng. Nga sngewsih na bynta jong u, Namar u lok jong nga u la duh noh ïa ka bneng. Katei ka riewkynthei ka ong, um lei lei la u leh beiñ ïa nga katno katno ruh. Ïeh ïa nga um lei lei. Hynrei nga sngewsih ba nga pait ka dohnud. Namar u kpa jong ki khun jong nga u la duh noh ïa ka bneng. Hato ngi don ka jingïatkhlieh na ka bynta ki paralok lane kiba ha ïing ha sem jong ngi shaphang ka lawei ka jong ki?